Ka KSU kalapan pau ba ka jingkaran UCM kalong ka banum su thu shu ka union ka kali lada amshna yak ying ki baskem hato ka sarkar ka thamu bantai yak spa bat ki hotel de kitan ka KSU ka ying skem ba lumpong deng udai na ka jaka ka bakentang ka bayadai bat ka history bat ka maryang namar kata kanu ka jing thamu ban penkala yaka shaka jaka shnong bai singi nebu yak ki hotel wala kidai kitan kadai ka jing penjat yak nongrem jong kadai ka island ki nongelam ka KSU kila maham ba sarkar kadai ban kenran dien na kanu ka jingthmu bande ne ai wai yaw lompong deng saki kenhon private kilai thu ba ka jing penchai UCM kalong tangban penbiet ka kipat ba henry ka basisha ka jingta ya ka maryang bat ka rukom im kitrai shnong kanlong ka bajur ladam sange kanik project